Kektin ke jumblai ka ong na kasam si spar pun riu ke dekat ke baar ka ong. Anda kumtaan pendap ya kesintur jongi daga berke bat utli jongi daga berwai hangta kile ong hapudeng kita ki judgment riu. Utrau lele eki ki bakrau na ka benta kini. Utrau lele eki ki bakrau yangi ngin ya kemen ken. Kini ka long ka jing sha ba utrau lele eki ki bakrau haga jim ke jongi. Om tang bangi shukumen reka de yangi ban yathu. Shaga perthaya ka eki ba utrau lele haga jim ke jongi. Tadeng ta kini ka sngi ka bamenta ngangi kini ka jing plaga da long jing kerku yangi haga ni ka por ka bamenta ba shwa bangin sngap ngai kublai fi iwei pui baro haga kerteng ka thiang tam ka budan bor tam u Jesus Christ nong penem pangangai kat bangin ang sngap ini ka kubor trai unang kerku yangi to in cha skor kendiat ya ka tin ka jong blai to in ya sngap ro ini ka jing pla Yero istrai kerteng bini faktor thaba par nga shong sa po riken par nga aingu utrai kan nga por ya ka ba utrai la pala ya nga benwan ha kan nga jaga ha nga potnet ministry pangan ai kan nga jingpla ya ka ba u trai ulale ha ka jing im gu jonga hoi nga wan nga ying ka ba kanrum kanram amde ka ying ka ba bet ka ba biang nga wan nga ying ka ba kurum kuram ka ba dap de kijing ele bat hagan ni ka por nga bat nga ai kan nga jingpla chipi ya ka ba ka ba utrai ulale ha ka jing im gu jonga hoi la khai nga ha ka ying kristan bat la yat lenti ha ka bon ha ka jinglong khana ka jonga bat ha ka jing yat lenti ka ba bon ha ka jing im ka jonga ha ki por ka ba ngang don ki khat ar khat laisnam ba ka parthai ka la yo ya ka jingwot ka jing prakhat ya ka jing im ka jonga bat la poi ru ban di ban bam ki ba pin buat ki ba pin smusi hakmat ublai ha ka por ka ba don ki khat chan khat riu snem ning kong apoi ban di skret di duma pangabam kwai bat andalaya ta ki por singi ha ka jing im ka jonga ngala poi ru ban di sia kakiat sa ukanja kumta terter kanang yat mi singi por ha ka jing im ka jonga bat ka ba kwa ban itu chpi kan ka por ba amdan mano ba yarap yanga amdan mano ba sne yanga handrai tanguni jisu hi ba ngalasyam ngalamat hi dalade ba kumno upelat yanga nak ta ka jingte ka jing sha khum nak ta ki jingbam ki jingdi ba sniu ya ka bangalale bat hakpor ka bang utrai upen kendo yanga ningkong ka dei thma po Israel ka bajia po Gaza te klaktik po ka donut musim ka jonga pat ngam don ta ka jingsuk po ka musim ka donut ka jonga bat ngelawat kita kilat ki rukom kita ki jingerap nang ne nang tai re amdon bat ngam yo ru ka jingsuk po ka musim ka donut bat nga aingu utrai ba idon iwe i bahaying iba perlok bahabat nga ide ru i kun nyaba te itaru i miru nakaying ba tip hi utrai te demi ba yarap yanga demi ba hikaya nga katuk ane nak tin ka jong blai ba ngam tip siphang tau jisu ngam tip siphang tau blai mo ngam mi nakaying sambuam tip siphang ka bible ru rei ita i ai kita jing hikai ba khndiat siphang kata ka ri Israel bat kumta ila hikaya nga ba kata ka ri ka ba ublai ula kerku bat hangta hi ngam chumla suk hangta ru rei ngakwa hi dalde bangan tip sisa ngakwa hi dalde bangan tip siphang utau ublai siphang utau Jesus Christ te ka banang yak sngi ki por ka jing im ka jonga bat kumta ngala im shaka perthai
kumta ngala ya ka perthai hakijing sngobha jungado hakijing auria ka bangala ngala ya but sisa ngala pen snusi yublai but umdan mano ban yarap umdan mano ban I'm sim handrai dalam bakajing syam hidal de yakaba utrai ujet yakaba utrai uyalam yakajing im kajanga hakapor kaba mut ban pediang yu jisu ban kala kaba mut ngaklam IT yalade handrai nga shulajing seng bitumtu shulajing seng kampu ngaklam IT yalade ngaklam sngo thau but sulong melen no hakajing im kajanga te kadang mix ni kipor hakata ka sngi ka ba asyong hajing tia kamera ka bang tia bang syong te kalawan kita ka musim bangan dan kam kita ka jingerap kat ba kanang syong hakata ka jing tia but utrai hi u yalam yanga kat banganang page ka mobile utrai u penyam yanga hakani ka portrait ministry de utrai uba pen syam yanga ya ka banga syam kat banganang scroll kita ka mobile kami da ka jingrai jong ikong sofi ka ba irai kita ka jingrai ka ba ong mi i yanga hapdeng shibon ki jingduna shibon ki jimakla pakata ka jingrai kala ketik ya ka jing im ko jonga ba ngade ban phai no shu jisu ngade ban phai no bangan pediang no yu pat hang ta ya kamera ka ba ngasyong ngatia ban ngasngo tho ila de bangalong uta ubriu uba pop ubarem bomdon shu kanu ka jingkermen ubamdon shu hanu jing yarap ndrai hang ta hi klipmat yakaba kata ka jingrai kala ketik ka jing im ko jonga but hang ta hi nga penrit yala de ngadem ko siu bat nga perit akmat ke jong blai ba hang ta hi kasngi banga ai yakta ka mensim ka donut shi utrai but utrai la penkela yanga la shimno yakta ka jingkit ke jingba ke jonga yakta ke jingdi ke jingbam ke basniu de utrai wo penkela but anda utrai la de penkelai ke jing im ke jonga ngelayat sngi ki por but ngat sedang ban puli ya ka bible kat bangan ang puli ka bible nikong e ngasyam naka kitab sam kalnong ba life saw kat ba pra ka ba ong atomat ba tukmi ba utrai ulong ba bha sisa utrai ulong ba bha e ka jing im ke jonga ngamla medur bat ngamla ong kum menuru handika dalam baka jing bha ka jing utrai but shibon ngayo ki ba kenjam sim habang asyong mun pulih ne kaktin ke jong ublai rengkat ki jing duai shibon nga yo ki jimbam ki ba kenjam sim but sisa ngala yat kat nang yat sngi ki por na syakri utrai but utrai nang ai kabor yanga bangan syakri u ban mani u kat banang wan kisni por kijing e rukiwan kijing pang kijing stom rukiwan kawan kita kijing pang kiso te ngala lech sim dawai ba kita ki dawai ru kim sim yarap yanga kim sim la penkhia yanga rai na suhun bet hangta par hawi kasni par ngala stom jor palat bat nga ong ru ime ang ya lam no inga sipo hospital ba sngo bangan yap no te kum tanang ngi lami na yeng la lech hospital hapo mairang civil hospital mairang ngala thia ang to
kat bangan ang tia kat banang dan tu po hospital kata ka jingpang kata ka jing yale ru kawan pa usai tan ru Ukraine uang ba don kam ba une ublei jong me la ban pen kia la ban yarap ya me ong phai biang sekal ti ke barem phai biang sekal ti ke ba me im mi di me bam sngo ba kan ka perthai rai ngam sumla sngap ikata pat chiklamat nga phai su trai pat nga duai su pat nga khabrit chiklamat hangta kumba sik tengkan tai ai pak taka jingpang jing stam kala ban palat ka jing im ko jonga te ngla duai hapo kamen sem ba ong trai dadami sim no kan ka jingpang jing stam mar ba ki doktor ki ong ba kala player tak senir te ngala kulat nga la do jing kermen ngala yamru marwai ngala kuslai ngalor bangadok te ngam don tisho resi klimat nga phai sutrai bat nga duai hu jisu ong trai lada pin kia nga lada mi pin kia nga ngan syakri me bat ngan bot me bat ngile ek bat pin sngo bha me bat kom taru ka jing yele kawan usai tan ru yawan man yele nga duai trai bat kumba siting katai ai kam tu ale apo kamen sem chiklimat utrai u weng no yakta ka jingpang jing stam gu janga bat hakata hi ga sngi sngo thu ba utrai la shimno yakta ka jingpang ka jing stam gu janga bat am takata hanrai setan wan ru ban yale ba umla su job su namar bangala bot utrai bangala ai tis utrai yakta ka jingpang jing stam baro bat de ma uhi utrai u basim bat kumta ngala kia bat nga la plit ikmat te nga ong mai ngala kia ngala jam te hakta kapor kumla shai nga ngila mi na po hospital te doktor klim ong ba kumnu te hakwi kisni imei ong ba kilet pa x-ray kadang don am taka jing player ka snir te hakata sngi ngala lit pa x-ray hapo civil hospital mairang te ba doktor idang pej idang jingo yanga bat ila pej kata ka report bat doktor ong ba kata ka jingpang ka jing stong jumpi kam dan su kala kia tak snir ka ba pi mong pi pleru kam dan su kala kia te yang ta nga su aingu utrai ba demo uhi ba pen kia demo uhi ba pen kot te ngan hal phai no dangkat ki jing duai nga duai sutrai andla mi sngi por ki jing tinjo ki wan ka jing go jonga wala ki jing tinjo ki wan renga duai bi sutrai nga shani au banga phai bi chu bat sisa ki klem ki jing tinjo ngamla ban phai sutrai leng bagi degi jing tinjo jing ki bapan kendo yanga chaublai bat kaba nang ya sngi ki por al im ga jing im ga ba pen sngo bhai blai nga im ga jing im ga ba pen khoj la ka donut im sim leng ba ka bor ga jing blai
but habang puli aktin ka jong belai unang ai ka jingshai unang ai ka bor bangan sngoto but kat bangan hawi singkat bangan ang syong ban puli aktin ka jong belai but ngayo yakin ka aktin ka jong belai ka baong naka ar korin long ba san gat khat ka bakhnyo ka baong la wei udon kris long thau thamai ki barem kila dono akmi ki jelang ka thamai but shagan ka dikhot kapan I'm sim yanga but ndas ko tho il diru ngamlong chu ubri uba rem ubri uba don haka pop haka rem haki ki barem chong ka perthai but nga syam hi dalade uni jisu bala penim yaka misim ka donut ka jonga bala yalam linti yanga baptin linti yanga ubayarap yanga haki klimat ubayarap yanga haki por ki bala litno ubayarap yanga haki mon ki senjam ke bangayat aingu utrai ba dilang ba ka jing bha ka jung u dilang ba ka jing isnai ka jung u dilang ba ka jing eat ka jung u ka ba nang yat por sngi la yat trai nga kata nga bala sngi utrai ku ku hi wala hakapor ka ba nang im ka perthai wala nga yo ka ba bainong ka ba he ru ngam sim dap ngam sim hun akwa shu wa kham he but nga im ka jing im ka ba sarong ka ba snowmeng ka ba snow hangamei ka ba mdon ka jing yamap ka jing eat shang la thok la shukor ngala lamler but ngala longru ubal ubri ubla tamti tamjat akatu ka them bar ngalong ru ubri ubalayat shibon ki jing e but nga aingu utrai sha ka del ba ka jing bha ka jing utrai but ka jing im ka ba nga im ka de ka jing im ka ba pensung si ublai ka de ka jing im ka ba thala ka jing im ka ba auria ka ba nga yat shibon na pensung si haying asem shibon na pensung si ikiporlok porjor shibon na pensung si ru shnong ka thau ka jing im ka ba nga yat ka ba nga im kami de dur pat ka mon ka jong blai but hoj ki bru kla kren ben yanga bang im ka jing im ka bam de dur kla isi yanga kla kren ben ru handrai de utrahi ba penkendu yanga de utrahi ba penim yanga de utrahi ba pelat yanga na kita ki baro ki jing snu jongan ka perthai but kabrang mi por sni ka jing im ka jonga kabrang yat wang la pdiang jisu ka jing im ka jonga but utrai ula yalam linti yanga utrai ula ai bor ya ka bang nang laban shakri u ya ka bang laban yenes khambat u ya ka bang nang laban shani u ki baro but akhni ka por ru se don apdeng jong pi kum ki samla kan thai ba shinrang tlamat tlayat ru akhni kan ti ka ba ngaru ngayat akhpat ipi barun pedang no jisu la pilong kumno ru re jisu te udang e japi udang khot pi map ba japi la piwan dak tak donut ka ba penrit dak tak donut ka ba sngo apidai wo pop uba chat baram o shibon ka jing im samla ka yele ba ka jing im re ba piwan shu jisu un thau thamai pi jisu un pelat pi
nakata ke baro ba kumbak tin ke jong blai ka ong na Yohanes ba ka jingsuk ka jong utrai wai hanga om ba ka pertek ai andre utrai wa ai but chi ja bangi wan chi utrai wa ai ka jingsuk wa ai ka jingkmen ya ka bangi nang la ban yeng scam but akar paru ya pi kum ka yeng sam imei ipa kipara ka jonga baro ho Yosef hi i ba ka jing ka jonga ngalong kumne kumde da ka jing la ka jonga handre ka del ba Jesus Christ del ba nga padiang Jisu ngala ban im kumne ngala ban ya jak takalenti ka ba bet dan mano ba tela dan mano ba la dan mano ba yarap handre de Jisu hi werap akarpa de pi kum imei ipa kipara ka jonga subha padiang no Jisu ade tang Jisu hi ubala ban ai ka jing hun ba ai ka jing suk ba ai ka jing kemen de tang Jisu hi ba pelaj ta ka jing pang jing stom ta ka jing jing jar baro akarpat ru lalu se don kiparlok kipar jor ki baju ya bat nga men shwa kalti ke bomdai ba kan riang akarpat e pi ru kum kiparlok subha phai no chu Jisu dang i je pi Jisu udang ap pi mat pnuwan mat phai no hakalinti ke jong u kumjuru se ka sinong ka thau ru borakawai Jisu dang i je pi wan chu Jisu udang ye ap udang ye khot e pi mat pnuwan man phai no nak taklinti boman baro don shibon ki kitin ki jingpla tangane nget ublai ungkur khui pi lamba kan jingpla ka jonga lamba kani ka portonet ru la sha snow bhayanga ya ka bangala wan ban ai kani ka jingpla hoj ngam hun tanghalde ba utrai ulale aka jing mo jonga ngaderu bangan ai ban pla ba kiweru kenyo ya ka jing penim kiweru kenyo mat kiweru kenyo ya ka jing karku kumba utrai ula penim ya ka download kemesim ya ka jing im ku jonga utrai ru pen em pi kumba utrai upen kala yanga utrai upen kala pi kumba utrai uthau thma yanga uthau thma pi ru wala pila do ke jingkermen lomdo pila donlat nunuru handrai utrai dang ai kalat pi wan su Jisu pediang Jisu dang i pi Jisu dang ya ap pi Jisu dang khot pi pat nga ai ngu isya utrai kadel ba ka jingla ka jing utrai pa kan ge snihi ka bangawan ban ai kan ge jingpla kan ge potnet ministry but nga ai ngu isya utrai Jisu leng ba kan ge potnet utrai upen kendo yenga sibon ngale omat ki jingkat khu sibon ngale omat ikakten ka jong blai leng ba ki chakri ki jong blai hoj wala ngam yo wan ka Bible school ru handrai ngai snap kubor step ngai snap yaki kubor tin ke jong blai yang bakan ga portal ministry sibon ka ai ki jing hikai by day biang ha ka ching im ke jonga bat ngai blai ngkur khu pi ai pi ka bor ai pi ta ka bor ka bam phinla ban Sakri utrai tangkine ki kintin namta ka buram ku jong blai amen nangi ngini ke jingpla ka long jingkar khu na ka menta jungi iwe pi we baru tra bo khot yangi ngitip khot yangi kalenti imdei kalenti ke bakloi khot yangi bangin ya e ka kalenti ke bakim hendrei rengkat bo Jisu la ka kim makana hendrei ka long ke jing ya lenti ke basngol tanat ka long shisha kalenti ke basngol bang tadai ta lang ba ke jingpla ngi we lang e piru finya ya lang ha ka ju ne kalenti ya ka bo tra khot yangi ken bangin ya ngina duai ne ke por ka ba menta
try ngo eme ko pai ni ke kubor try ni ke jingpla ka bingyo agani ke sngi ko kanrat man ke ku try iba ni kor bo kum ju ingi lang baro go try ki ba yo snow ya gani ke jingpla agani ke sngi pangadwai nga de ke ku bangin ang yo bor ban ya ket kum ka ktien ban im ket kum ka ktien ban ko ngo ik ktien ga jong me nor ka bible ka ong ikata ka jingo ka khamla shibon ban ya kata ka jingknya ba ka jing sha skor ka ktien ga jong me ban ikata ki klein lang so mo pangangai ko try menangker ku yangi ki ba sha skor ka ktien par ki bale ru ka ktien ga jong me ngadwai menang ai boringi try ban ko ngo tangi me ko pa yarap ingi ko try bang inang la ban long ki breu ki pa hok ka jing dei bat me menang ai boringi ko konrat daga boring men simba ko penan kami ga jim jungi i wei pi wei menginang la balong kinong pla ya ka tien ga jong me ya ka kerteng ga jong me Jesus Christ ka kerteng ka ba pen im yang iken ai bor yang ilang i wei pi baro man ker ku i kon ga jong me rutra ka ko ka kia ka trai ka ta ga jing im sim jing im kan jado bada ka ba ker ku trai nang ker ku fi i ker ku i pi ha ka kerteng ga jong Jesus Christ amen but amen trai nang ker ku i pi ngin se ya sembiang na siya ka singi ka wipat ka kubor na gani ka channel jong ka Potnet Ministries. Blay long rakat ba pi kubli shibun. Amen.